na ju tan go ka thong bagata ka lom pangan yo e gaban sakhi yu kan ba wal sios pa yu nong pop komanga pangan yeng pangan sakhi u hangnu pangadon but tana aingo you try wat la pangadong segani ka jeli patu try wei ka dot dot janga pangan yo pangan sakhi yu yai play ka la klanti na gamanta jonga pangan yai khla ya ka kerteng ka jong u hangnu habang don wada bo delhi ru wada dwe bi jaka ta long try pon nong pen no sius pa jonga ba jong ilang ba khot ye kita ki ba khot jere da kerteng ka jong jisu hangnu bangi don nadu nalaye pat shuru shabar bangin long kita pengi sonu ka air jeng jing dwai long jing shai ni long pamalu ni long shithiru shaka pathai apadan kamban tip yo jisu umunong panem panong sing spa jonga ita ki long gat ki jing tani thu nagamta jonga jingkar pat ki jonga ka long mau banyai kersan ni ki jing dwai aga mangala ya kaban pendep hok ya laga jonga kamram Shakri nagamanta kari bagajak benri bat kumunong mi khmat rasha dang step ngar hapan ni Delhi jing sang ri bandon bo Delhi menta mar do asdam ga parliament na do apu phra rei ton ki daw ki ba jing long jing man hagane ka jula ka bi jongi sim bagane ka long ka don kam bat kum tang ai don hangni ten rei rasha dang step ngar hapan ni bo Delhi mau ngai ke jing tuai bangla e ka bang bom bangla pendap hot ya ka jing shakri ka jonga ta ki nomrem ki bas kham ki baron ha ka ni tin ka chop dei tama tei tang ka ni ka bala panjarap man thau thmai pan kalatur nadu ubriu shimat yang ki sam ke jongi isnong ke thau ki balang ke jongi ke emlang salang jadi ka ri ka ba e jongi wat ka parthai hi barok khoi ikum ta kan mau yang ai ke jing tuai But haga juga por ba hanu bangadon pangan yo ya kaban yai sakhi yunu kanrat ba ye jong ti kom ta hani ka por shabin sak ye khbar tangi lek lang shu lei haga jing toy au blei wat pa jongi uba habane ngai ngo yemia blei ba ye nagam ta ka por ka ba kodor ka ba me penyo hangi ki khon ki bla sius pa ki jongi Porque para mencem que bacorora blei, é sei que bampat itu emejisu, como não panem, anget kiru que don lang hagan que port ko kanrat, para ai ko kanrat pe tem bagan que khubor, taba me don ban pan snow lo bau shakri baret jome, na duai ko try kanrat pe men gar khui ni que khubor, men pan kan tang ni que khubor ko kanrat pe, arangkat padu shakri jome. Nang baki ke bami not naga suntur ke jamu shakri jome in long ke belapan khoj ke long ke belapan sle ke long bela sai daga snamble ke bakodor ke jome nang baki kentin ke bami naga suntur jonga in rong shiki dot no jongi mensim ke bakodor ablai ke ba snap ke ba padiang bat legani ke jing shisha ka kentin ke jome haga kerteng jome jisu ngatwai na pan mengkerpa amen Abang yo ya kene ka program jong kene ka sing ai ka mga sham ka long ka team jong kene ka sing ka bar khubei jong ka sing samla nongsen re presbytery gong to long ki ba khlan pat ki ba shlur ya ga pen song nongrem na ga we ni kitab ke jong Moses ka kitab Deuteronomy ka nong ka valai khubei ka khot ka bang riu nang ta phai pat sa subject jong ka presbytery Kabang ki samla Kristan apadeng ki jingele haga jing im but the subject jong balang pat kabang gomba phibet gomta cannot yaga pen song nong rim naga city ke jong Paul si nong Galatia kada nong ka ban riu kada khot ka ban yaw ki para banget ki para man sim ki ba kordor pan nong khlan pan nong slur kom ki samla apadeng ki jingele aga jing im ka jong phi marway pat kham tam kum ki samma Kristan agini gisngi soban om kamlong ka basuk
bat ngasoru panong mdei tangki samla nado kelong kpa kelong kemi ki hab ke barit kinong sharai haga balang ane ga presbytery kinong elam hagi shnong ki tha par hanno bangidon asoban om baro ngidon apadeng jong kijingele ki babon jaj bondukom kijingele met pat mensem pat kanika jingmut sabar khadru war habang ngidon hangniru ngatip saikdar ngatip scam don kijingele war habeng ngidon hapo jong kani kelumpung ngiwan ya kaban sakri you play wa yumur play besisa para bangit ki pramen sem ki bakodor ngi phai chaka ktin ka jong play abu ya ka jing kali don mo isamla aga ktin ka jong play ki bakum mga bangpi ki samla ki bahapan ya ki jing ya ani ki jing ya kendo ki sham ki jing le kumbaga mapi ngi man bat ngi tip ngi phai chaka ktin ka jong play don ki samla ki ba ga ktin ka jong play ki ba ma ye ki jing le ki ba pon chat pon du kom but the soban ai ngo yu play ba ha banga kat banga dang puson ha ga be dei bat kai ka bangan ka khubor ye ga ban sama pleng jong phi ki parman sem ki ba kodor aga ba kum ka ni ka por lai lam nga sa ka bentan ka ktin ka jong play ka ba in sham naga kitab ka jong Daniel nam don kanu ka dekhot ka bang abu kum ka nong rim rai ka bal son ye ki jing mut khat ki jonga ka dei ki tu ki benta ki ba ka ktin ka jong play ka ong Daniel ko we ni ki samla ju baru balong ru prophet jong play aga kitab Daniel kelenong ka beningkong ka dekhot ka ba phra ka bong Reu Daniel ulatmu halaga do not Reu Daniel ulatmu halaga do not kan ik swakum tu nan sapoi sikimat ki baidi ni hot bat shibun ki benta nagani ka kitab ka jong Daniel ke ba long kum ka ban long ka khubor nagamenta jong phi bat jonga pat kum unohi kai gaba na soban ong apreng jong phi kalong namla ban lai na kata ka jinglong kum no ikai hagi jing hagi jeseng ki bak kum no na don bet kata ka jing thrang ka jing angno bagi jing kren ke jonga kinong aga dur kum ka jing hikai bad aga dur tu jong ka jing elap te kum ta haga ni ka por ka khubor kabangabu hagani ka por kalong ngala kut cimot kabanga yo pan sotu nagi kentin ki jamu Daniel ubo kabaga Bible ko hanrei u Daniel ulatmu halaga donot rei u Daniel ulatmu halaga donot ki para man sim ki bakodor soban abangi phai shiging shisha joga ktin ka jong play abangi pek inu Daniel aga testament aga Bible ngini shamba utei uta ushaki jong play ubale yo yaka certificate bagata certificate kalon pala e do play agi lai benta Daniel khandai arpulai kom melong ubala Daniel shipo khatway gong go Daniel meu breu yo bala bargat kitab Daniel shipo khatndai gong a ubreu yo bala but having phai but shaka testament ka bathmai don so way ru shakri jo ubalai yo ya ka bakum kata ka certificate baru tau de u Yohanes uba ka gospel Yohanes khatndai arkun reu ta usanran ya uba uju ye abot utau sanran bau jisu u ye pat de lingba kini ki armut ki shakri gi utrai
in Shem kaba blay Ukraine shibon ki ek pen pau shibon ki ek kam tam ke bede pat ki sngi ki por ki bakatu tambang num Ukraine ya ka benta nda ya ni ka por pa na shikwa na kwa ban Ukraine ya ka ka benta kaba in Shem aga jing ya tanti ke jong Daniel kum samla obang itep la ring mrao yu Shari Babylon rengkat bat ki wei ki panlok ke jong ke bang Isham aga ni ke jing ya tanti ke jong Daniel kam tam hobudon haga ka ri nong wei haga ka ri ka ba jingai ni ki it baton jingai na kataki panlok ki barjor ke jong se bat udon mentah aga ka ri kabau hap ban bot ya ki rukom em ban bot ya kita ki jeng bo bait bo renti jong kani ke hima kabau bon sin kabalong persa se ya ke kaba u Daniel uju uju mlen uju pen pat kum ta ter nai kaba sultanat ki parabangit bhe paro aringi phai sha kani ka kitab ke jong Daniel so bat ong badon shibun ke jing hikai nagamanta jongi kum ki khon sama shamrang bat kan thai bat kum joru wat ye kibla samla rangba bat ye ki hep ke baret don shibun ke jing hikai bat ngan kran hagadi ka por tam nyau tali ki mat ke bang sham na kani ka kitab ke jong Daniel nyau tali pemengitip nyau di nomor jong play bala next kam pandangila mi na kani ka jinga slok ka bathian pat unio kanrat jinga slok na ka ktin ka ba im jong kan long ka bor na ka menta jongi bangin mi ki samla ki ba klan ki ba shlur ki samla ki ba long ki nong job apdeng ki jinga le jong ka jing im para bangit ki para mensim ki ba kodor kamat kabaningkong kalom ngala kucing mut panbe sagajing khoi ngala kucing mut panbe sagajing khoi kakten ka jawab play kitab Leviticus kalau nong ka khat khandai ni pole ka khat ka ba kakten ka jawab play kong kumno tong to long ke ba khoi na banga u ba khoi utrai u play jong pi hi City kabaning kong jong Petros ranong kabaning kong ke khat san khat riu kong kumba uta ula khat yapi ulong ba khoi tu long ma phiru ki ba khoi haga jing long jing im baro tu long phi ki ba khoi haga jing long jing im baro ndai tang ki kat tu kat ne ha baro ong kaktin ka jong play wat ka sultanat kalam haba phai shuniu or samla ju ka bodam don ha ka ri nongwei arab ri Babylon kum uta umra ka Bible ka ong hanrei u Daniel ora thmu halaga donut wa onam pentngit jelati daga jingpams im lame daga wan baudi namar kata ula kerpat ki rangba ki yunok ba umdai ban pentngit yati para menget ki para mensim ki bakotor ke mengisham do Daniel ula raikut halaga donu wadal lele ru anong pentngit yati raingan be shaga jinglong ka bakot ka holiness ka jomulay ubo shakli Padai nama kata kumwe ne kenong sensar ubau blay wala kentiu ya hagar rinong way la shem bawat hagar jing tray jing kata jong Daniel ru ka Bible ka ong kimla ban shem daw lemne jing tuna namar baula long ubangai am shem la shem ya ka jing bakla la ne ka jing tuna habu kitab jong Daniel nong ka ban riu ka khat ka sa kat no su tanat pan perkhat igni kentil ke ba ka Bible ka ong kem la shem daw lemne jing tuna
namar baula long ubanget shim la shem ya kajing bakla lane kajing duna hu para banget u Daniel ola job ye kajing pensai jaga do na do pasdam bat watla ula shom hakataka kertan kabahallor ya kabullah banle shibon ke naga benda kajing mentoy lagi andrai u Daniel ulat mu halaga dok nur panam pentingit jadi para menit be para kiai ke para labha rasliyo nanong ipi kisdang nagani dok nur labha rasliyo para kisdang nagani dok nur kajingkeli yang ini kita song hadir jonga ya pi baro hanne hante halo bat ki bayo slow ya gani ko kubor komno manga bat mangi kom ki ba ngai te kham tham ki ba khodri da ka kirtan ka jo jisu hatu nilas tonmo aga jing yat dem ti jongi kom ba ngai panom ngalat mu halaka dok no bangan pentingit hati ngalat mu halaka dok no bangan ka jengim ka bakho namar utau bala pen yang ubla siuspa yang bating hilang bar siuspa ya pinga daga snamble ka bakodo pan khod ye jing bom khod ye jing bom hok ki jonga ba jong bat ni don hang ni ong ke bla siuspa jong trai na api ki parabanget ki paraman sim ki bakodo dongin yit irade ada ngimpat simnya ke bekum kada-kada bangan mi nang ni nagani ka jing slok batiang berukun ra nagani ka sui dan simnya kada ada don ki bampat ju simnya ke bekum kani kada dongin simnya kada ngan mi rengkat ba ka jingkut jingmut ka skam bangan ka jing ka bakut ka sedang naga dok nut kabala mahat jaga jing penyam kabala mahat jaga jing suspa daga snamblay kabakodo pada baga khoj ka donut nganong yapi kani ka jingmut jam berkat ka tin ka thli ka yat ka yang ki kam ki jam jongi kinong ki bakho kumno mga patmapi ki para baget ni paro kawai pat ka jingi kai ka bagi yok nu Daniel kalam ngala kut jingmut bangandon ka donut ka snow sene compassion ngala kut jingmut pandon ka donut ka snow sene kitab Exodus ka lai ku saw ka khot ka ban riu ublei jong Daniel ublei jong ajong phiru ka Bible kom ublei uba Israel paru bai ublei ubayai shaslam pat ublei ubakan rei ka jingpha pat ka jing shisha uni ulong ublei jong phi jonga ulong ru ublei jong Daniel nget scam pauni usakri jong ublei Daniel Lord ulakut jingmut pan im ka jingim ka bakhoi nget ulakut jingmut ru pan im bandon kata donut ka bas ngau sedai namaru tep po play jobu ulong uplay uba isnai uba kanrei ka jing pha bat ka jing shisha bat para banget bit baro ngi phaj ka ktin ka jong play a ka jing yat nanti ka jong Daniel ka Bible kom bautos im Nebukadnezar kom babun yetep long bawla phos new bat kata ka jing phos new jong kalapan khuslai kata ya kaman sim kat haduk pa yo thia yo dam shu balkam taus im Nebukadnezar ul hukum ban khat ke ustad ye kita ke nongle bertong ye ke khaldi ban yathu haus im ani ban batai ye kita ke jing phos ni jong
paranget bayet ki paraman sim ki bakodor banyak tu ia kajing pos new jong ubriu no jong kabriu pada Bible ko ang aga kitab jong Daniel Archipo am don ubriu haga kendo am don ubriu haga kendo ubala ban pen I ya kani ong ka tin ka jong ulai bat namar ba don bala ban batai ya kata kajing pos new ban pen shayo utau im Nebukadnezar haga jing bitar ka jong bola hukum padai ban pendono khat je ke resta jong kari Babylon kabakan thop wat ya uni u Daniel bakilok jong uru namala kayeki kom kita ke resta bat yau Daniel wat ki parlok jong u laban ong kim sim nakli namar kli la yu nikini ki badai mo ki ki mra ese ki to ki baus im Nebukadnezar nabu panong ban lek kli na way po way urustat ban batai ya kata kajing pos ni jonga kita ya ki balabu ban jit ban khot ik di urustat ya kini ki nom ju ya kini ki somna ju ki la khen la se ki bam da ler hadu kata kata ki kumta mshimla khot yu Daniel du le se ban ki parlok ban batai tambatan ka way ka hukum kalong ban penyap lut bat ka kentup ru bat yau Daniel bat ki parlok ka jom bat anda u Daniel ki parlok kila soto bakiru kin sa syak penyap ka baca la kerpat ya ka jing isnai no blai Daniel bat ki parlok la kerpat ya ka jing isnai no blai bon pan pau ya ka jing buri ban ka Bible ka ong kum tau blai walaupun pau ya ki berjeliu bat ki bari oblay namar bakila kerpa walaupun pau hau ne samla ju ya ki berjeliu bat ki bari pada dia kata kayak ke Daniel oleh Daniel ulah ong jau tau Ariok ubriu jau baus im ulah thong ban penduk ya ki rustan jong karai Babylon Daniel ong kumno ko ano wat pendu ya kira start kari Babylon to yalam yang ahmat uskim banan pen ia uskim jaga tak cimpatai sutemat pan berkat yoni samlaju hari nongwei unjen dalam kuskim yang ni ki ju am simladon ban yat ban wan ban ong syapang kata kajing kuak kajong ban batai kajing pos liu ndano wei ru ong yang ni lagi syong bet ban penyap ban da kli kai ka da ban penyap yang ana namar ba mla ban batai ya kajing pos liu jong skim Daniel la dia ban ong ko Ariok deban penyap ningkong ya gitu ki reustat jong ka Babylon namar kadika kabuk siar ya Daniel namar ulatif ya kai kaus ibu posliu ulah deban penyap no ikitai ki reustat jong ka Babylon ndai ka besutanat kalam namar ublay jong ulong ublay ubai slay waduran ya kata dok not kaba wong wat pendu ya kira start ke Babylon tu elam yang akhmat usim pangan peni usim ya kata kejimpatai kani kami naga dok not kabla kod cengmut pangan nom obadan ya kamen sim ublay kamen sim kawas moslay wat ikinong sun jangan kumno mga berpapi ki para menget ki para mensin ki makondor ni don mo ya ka kom kane ka jing ka do no ka bas no se ka bas no bangi i ki wei kam tam ki balong persha ingi lani ki nong shon jongi angai ngin jen dala kemen pan yo ya ka kom kane ka kabu pan mo pan pen do pan dam sindon yaki
Ray beriu belamat yu blay. Beriu belamat ya kajing map kajing isle kajing tua. Lalu ni Day bandon shu, kam day bandon shu ya gabakum kani kajat cinglo. Ban penhiar keput itu bay. Ray ni day bandon kam sim jong jing susai. Tamin mi naganay kajing silok baru kenrar bay. Lengba kani kajing yat nanti kajong dus jong udanya. Tangin mi nange. Ala dadon na pedeng jong. Aduk kibarit kisamla senang kentai. Kilong kapa kilong kami. Kampir. Kilong wei kilong kei. Yet pi hagani kaski. Pi don mo kadon nut kemudanya. Kadon nut kabadon ya mo kabasus ei. Kabasolam yaki wei pa. Wala kilong kinong shod kajong. Kabanta kabalay. Ngalakut cimut. Ban perkat yaki wei nagabanta yung disman. Selfless katin paring. Nong rai sam kabasyus pakat kendai lai pundriu om. To pendem yaga donut chonga shagajing pla chongi. Ta hagajing kwan. To pendem yaga donut chonga shagajing pla chongi. Te hagajing kwan. Ki para banget ki para mensim ki bakodor. Adin bau Daniel. Ola partai haus im Nebukadnezar. Jaga daga jing pos niu jongu. Kalau penhon Yunus im Nebukadnezar haduk kata-kata namar kata angga ketin ke jongu blay. Ola kentiu nam yu deb yu Daniel. Bad ula ai bon ki jing kenya ai ki bakrau yu. Bad ula chong yu. Ban sensar halor kata kesnat baro jong ke Babylon. Bad ban long unong sensar rangba halor kiri ustad baro jong kari Babylon. Kata kadai kanong kabau Daniel yo hadin bola la ya kaban batai kajing posni jong sim Nebukadnezar. Kabau yo du dai lengba kajing kerpat jong nau tau play uba yo ilot uba tiplot. Ublay ujong Daniel. Kabau sutanat kalong. Hagabakum kata kapor. Adin bola yo nasi kata ka order. Nausim Nebukadnezar. Pan kentiu yo syaki bentaki bahasa jerong tam. Panlong unong sensar rangba halor ki reustad jogari Babylon. Kabau sutanat yo Daniel kalam. Bukan mau lagi jong ki parlap. Wahananya niu Shadrach, Meshach niu Meshach, Wasaria niu tu Abednego. Kan mau badai kini, kibalai don benta banyak kersan yang batu pan hagi jeng duai, pan wat yang kata kejeng erap, nau balai agabai day bat kejeng batai kejeng pots niu jomuskim. Bat kamta ke ikabu Daniel lanen, long pangga Bible. Ula kerpat yus im, pat ula bo yus Shadrach Meshach pat Abednego, halor kikam kesnat jengka Babylon. Anda yu Daniel, ula shom hakerdok usim. Ongga ketin ke jengka Daniel, dan ongga baar kerkot ke wasau kendai. Katno sno tenak pat berkat. Yau neu briu jengka blay samla. Ubahadin bala yo ya kata ka order. Menlang mameh halor jeng barok. Reuni sim klan. Bam day namar jonga. Day namar don ski way pat ki perlok ke jonga. Kiru ki don hok bani yok bentalang. Bat komta ula kerpat usim. Am day tang manga. Kebalong ka daw ban batai. Ya geling pos ni don ski way ru ki perlok jonga. Bat kan yu ka ban ya kaman sim Krisnomo kaman sim kapa perkhadu ya kiwai amtam jalati para banget ki para sim ki bakodo
hai sikan ka juk jonga jompi hai sikan ka partai ka bangingi in syam imat dunah palat belum Kristan kibaron kum kani ka dono ngam tip habreng jongi kum do ngati ngamla banyo I they don't way obaki khamat jongu tau Elroy obaki khamat jongu ki hakija khabar mdanu way ro pala banburi yala ka jonga jinglong jingem jopi haga be dei pat kani kamat ka jingem ban perkhat nang jekibai tang yelade kan mau ko ki parabaget ki praman sem ki bakodor ala dau jisu perkhat nam tailade shanu mangi lai u kram perkhat don kaman sem ka ba islai ka ba soslai pat dai ka jing perkhat ka jing jisu pan nagaman takiwai nagaman tailade o syah lo juga devna pan penemai nong papa jat param kumanga pat kumangi para bagit ni baro tongin mi nagane kajing slok nagane kajing sang presbytery ngin mi rengkat pat ka jingkut jingmot panong ngalak kut jingmot panang ni sakmat ngan kan mau ngan perkhat lem yakiwai tang jaladi namar para bagit ni baro Jisu sim perkhat jaladi bet yang apa jadi Ismail Daniel bukan mau lagi balak warong spear don skiwairu kibaran kam yaga jo kajim itu yaga jo kanno pat kumta yok penyok bentalang yakiwai ai bakat jing jong kadonot jong ikano kadonot kaba perkhat yakiwai kaba keloy banyak samlan syakiwai agan udu kebenta jong kajing kebenta kebesar ngalakut jingmut pan be syagajing kaba palat liam ngalakut jingmut pangan kajing nani pan kajing kaba palat liam excellent aktin paring excellent spirit ngalakut jingmut pangan don ya ke donut kaba palat liam tin ka jong play kay thup sepang Daniel odon kamen sim kaba bha ong ka Bible ndai tang ba bha kamen sim kaba bha ong ka Bible sapuli kitab Daniel nriu lai hadin ba Daniel wala shimti ya ka khat hadin ngamat banang hadin bayak dengan kats im la shimtino do Darius kai ka mangisham o Daniel bagai jing long jong kamsim kala kalong baik kumju ulah nang pa wara pedeng kiwai pat kirang ba kadau kalong paudon kamansim kababae kad hadu ong ka Bible paus ulah perkhat banbu yau halor kahima baro katno sutenak pan perkhat baga jinglong kababae jong Daniel kala pelong yus Darius pan perkhat ban buno yauni usamlaju uni umrau halor kahima baro bangit pe baro kumno mga banmaki agi jing bat hiki benta ba pher jong ka jing jong a jong pi ato ka thong jong ka long ma
Baki ke bangile. Labar ri me habapa. Bangin le tang ye ka babha e. Bangin le tang ye ka babha e. Kum ki khun samla. Ki ram don ha ga jing puli. Atu ka ju long mo ka ju don mo ka jing em jong pi. Kum ke barang puli. Bangan puli minot. Bat bangan yo ye ka jing jok. Bat bangan puli minot ngan pelet jingot. Bat bangan yo ye ka position. Para banget bihit barok ki para samla. Hijudan mo kum kata. Ne tang ban chu pas ne. Kum ke banget kum ki khon ki jong blai nganong u blai jongi. Kwa bagi khon ki jong. Kin long ki ba chu kwa tang ban chu dep lu kom. Tang ban chu pas. Kani ka challenge. Na bada ki khon samla shinlang kan thai. Shen pin hapan ye le ki exam of hero pair. Kapor let's say agar exam kadi ugnai feptelas liar palat na bana. Tang bato ublei ubai gadot no jong fiu nyarap. Ai bakat thon hage jingile exam ke jong fi kan long bai. Bangan point sikiti kadam ki basolor tam. Panon fi por garang puli. Ngadon kata thom kat garang puli. Ngam ju kwa bangan chu tang ban chu pas. Kai ke bangan le ngan le bai hadu bangan le yo. Ya ka thong ba sejong tam. Pat ngai ngo yuk lei. Hapring ki jing trot ki jing duna. Ngayo position. Lagi exam yo fer. Namaru play jonga. Obra pani menga kwa bangan hun tang ek ba shun bala bala. Kalong komjoro ai kam ki jam bangit sai. Ngajuang bun sien. Akinu ki jaka. Ngajuang ek ba phile. Adai ba phin sariem sar hok sar siki kendong ken shrat ki bai kemi i shakrom ra kendang yek suki sar ki tuki ma kini ki pui ki pum sar ki hayeng tani kaparthai kala banom i rei tana we ba ki khamat jongu ki jakabaro laga long kam satyar sakhoi sajjan sakhoi kanu ke bangin le mau play jongi long play jong jing janai wa khot yang apa je phi kham tam kum ki khon ki bla siuspa jong la siuspa ta ka snomble ka ba khoi ka ba kentang ka ba janai ni ki ba janai tam ka dawa yang apa je phi ki para banget ki para men sim ki ba khot ki khon samla ki bram dan ki jing puli ki khon samla ha ki kam ki jam ki long pa ki long kmi nadu ki hep ki baret tongin be shaka jinglong kabab ai kabab pha e kata ka excellent mbe tang good lani very good right excellent ha ki ai baro tongin mi nakani ka jinga sai presbytery ka bar koi jong kanika jeseng samla nong sunri presbytery tongin mi bat ki jing kut jing mot bangin stang nadu mentam ila shai nadu mentah bangin le ek ka ba bhai nama kadi kata ka ba beli kwa bade kata ka ba Daniel ulale bat namar kata upai se kedam ka halor manabam kwa bangin bet ngin biang hakiki baro lekin ma lada ke ke gabile sulong pang monomala ngin yo ru tam monomala nginum nila ban yo ek like stang basule de ke jingle bom hok de ke jingle thok wa perthai le se ibiang de ke mau don uble ubai i kam ki file agabari para banget ki para mensim ki bakodor dengan mi nakani de jing iseng kibriu ki banong ngala kutcingmut pangan ke bangan le la kabarri haga bapa la galong ke jingpuli kam ki ngatre la ki office kumno hikai gomgano hikai la ki jingruai ne hakano gano ake pri kelengkha gen ai ke jing sakri gen le
naga thom pan le ika babae kom bau Daniel lane sakawai pat ngalakut jimut panem kajing em kababai ngalakut jimut banganem kajing em kababai din parang kyong upright spirit aga kitab ni tuan mi kalau nang kabalai de kongsa mau siang ong Moses mau siang kamot Ukraine pangu blay joko mau siang kajing le joko kabajanai namar kilenti joko barok kilong kajing bishar blay kajing shisha bat klam kajing bom hop uba hop bad uba bed ulang utaw long blay jong Moses ulang ru blay jong Daniel baru badai ru blay jong ab jong pi uri Daniel kamu samla kamu malah ong na bastang nado bastang ulat mo halaga donot bau nam penit yaladi lagi jing bam sim lemne da kawan bau di bat ki ki badon lagi jing sim kami syam ke kitab Daniel ningkom kalenong ka ningkom du kadwa pra bat kanne kajing kucing mut kajong Daniel om pen unum pen tet yala dia de ki chong ka di ka percaya ka pauru ni syamru bagane kan nongrim ka bau yen ka boju wat hagikam ki bau tre aga bagi nong shon ke jong u labanong ke baya persya ban wadau yu Daniel sepang ke kam ke hima rai ong ka Bible hanrai kimla ban syam dau le me jing duna namar ulong ubanget am shimla syam ya ke jing bakla la ne ke jing duna hu wat ke nong shon ke jong uru ki sakhi ki ai ka certificate kile persang ban wat dau yu Daniel sapang ka kam ka hima hanrei ong ka tin ka jong blai kemla ban syam dau lem ne jing duna namar ulong ubanget anget ubut tek yikitu ki kandon pentrekam jom ka him ma Babylon bat shosho amsham lasham ya gajing bakla lani gajing duna habu kinong shon jong u ki ong ngin am sham sam ngin am sham ya kan no kanuru kadau yaw ni Daniel ong kinong shon jong Daniel mo ka subject kong jongga presbytery ki samla pereng gijingale hanga jingil Daniel ru uma kinong shon gijingale maponja rei kita kinong shon jong u kinong persha jong u ong aktien jong blai ki ong kuno ngien am sham ya kanu ru kadau yu ni Daniel am don jing tuna hang no ru yu ni Daniel para menget bagi para mensim ki bakodor kumno mangabat papi nado bagi khot de kum ki Kristan nado bagi la snoto ladingi sa snoto bagi nong weu Kristan ke Kristan kumno kajingem jonga bajongpi oi weu brio bam don shibun kijing duna baduna sudah ngau don shibun kijing duna pastor Sherman hangli baro hangi hangli kapor don ki bajanai rei kabasutanat kalam bagi smi ki por ki jong Daniel kinong shun ki jong u ki persang ban wo dong wo nya ban pen kelon je u
kini ki om ngenam syam ya kan no ru katau ya ni Daniel kom ki banget kom kita ki ba khot re da ka kertang ka jong Jisu na khot jengi ya kan ka po dong ina mai da ya no ru bakin i ya ke jing dona ha ka jing im ka jong oh kamlong ka basuk rai wat om mla mila nganong ipi namar boleh uta ula sius pa yana utau nong sius pa jong pi jonga pun penla ini kombau la penla yo Daniel awat kinong shunu kyong mshe nganam shem kanu ru kadau yo Daniel tungin mi nakade kajiya sing ngen kot jengmat nang ni sekmat namang itip hangno ngi dona ngen duai bo play unya rap ini leng bau men sim ko joko bat lang ba ketika ketin ka ba im joko ka ba long ka syarak iki kejat jeng sha ke jeng ya nanti ka ketin ka joko play ka ba ka bor man pen ko jeng ba jepi kan ya rap jeng ba jepi nang ni ngin mi in lech king kisam chiki snong ki thau chiki balang district presbytery chiki mang salang pat kum ta ter dongin mi rengkat pat kani kamat kabanginong na lakot chingmot pangan im ka jim ka babe nang ni sakmat lagi nong son joma lagi long na ye shabar kinong yok daw yanga kinyo ya kador ko babhamriyo ka jong Jesus Christ ka jinglong ka jong Jesus Christ aga jim jong pi machonga namala thit ya pi ngar ka dor ba ka snam la sat ya pi ngar ka snam Jesus leki pop jong ki saw han kin ni kat kiyo wa aga ktin ka jong ble kum tai in mi nang ni syak bau Jisu pakas nam joko kan ya rap ini lembau mensim bako joko bahkan ika ketin ka em joko kan ya rap yang ni pengin yo ya kada ni sip di karai ka jengkut jengmut ka baskam panong ngalakut jengmut panadok ka dikas ngan em ka jeng em ka baben entah lawan rio ngalakut jengmut penlong upaya ini ngalakut jingun penlong upaya ini steadfast akan paling steadfast kitab Deuteronomy kalau nong ke banyo ke dekat ke kendai kong tu tip nama kata mau try ubau blay jongmi mau ulang ublay upaya ini kan upaya sumar ya ke jutang bad ya kajing isnai bad ya kita ki bak iheju bad ki bas sumar ki kum jongu hadu hajar adu syajar ki pateng banriu para banget ki para mensim ki bakodor u Daniel pola rai ban em kajing em ka babe bad la syam yu bau haki eke ulale ga babae ndrei nong sonte undon bet nong sonte unyale bet komno ban wa kejat komno ban mo ban wa hangno duna hangno latam para ga jingya nanti ka jong Daniel ru kala long kumta kinong son ki babon jat ki baker saudong yu bat mereka persang banwat hangno Daniel uduna lihat iki file biang lut pet iki jing pentrikam ki scheme net se biang lut long jing duna hangno lu bat kebakini ki nong shun ki lap tang ibe tau ibangilak ban wo tong wo kejat yu Daniel de da kata jing lom jong uhi kamai dei bat kajing dei jong baru blai jong
Komta ong Bible kinong Shun Daniel. Iwalik ban terwahus im Darius. Ban penlong yaga adong kabas kem. Pauno uno uban kerpat jingkerpat. Nauno uno blay. Lani ubriu. Hapdeng lai po teligisi. Like nami kus im. Eban bread ya uta syakram kisi. Mo kata kade kaba kita ki nongshun u Daniel kila lek ban terwah khmat usim ban perlong ya ka adong kabas kem ong ka Bible mom de ba onga namari we pe kentin ka ni ka ketin ka jong blai ba kit jingut ban perlong ya ka adong ong tang ka adong nei ka adong kabas kem bauno uno uban kerpat jing kerpat lagalong no blay na ki blay no blay la ni ubriu sap na no blay what you blay jong kiro kata kenang ban target you blay jong Daniel sa ong kelum no blay la ni ubriu hapdeng lai posi like na migos iman bread no yuta sakram kising para din os im Darius ula soy ya kata jingtho Bagataga Adam, Daniel ublatip, ya kata kajing thọ, namar ubal sulong tang hapo jus em tu, ublatip yo kabu Daniel ule, Bible kom, ula let selain, ula dem lagi kau seo lai sienci padla duai, ula ingo akmat ublay jogu, gomba ujule mensua, pangi hamne kabas saiklar. Yau ni samla ju, babala kot jingmut, ban yai ne baru belai jongku, longkat belong jakat baca, laga daya ngaban yap ngan yap, andai nganum no yau ni belai jonga, pangi sai kedar ki para banget ki para mensim, o Daniel kamu beriu ubayai ne, haga jing sakri, haga jing nget. Baraga jing it ka jomu yau tau play jomu. Kawada pedeng bola tip dikena. Bawon sayap. Uni ulai raikut. Banam pentengit yaradi. Mo lani banam mani ki wei pat ki play. Kau tang lai posi. Ula banam ta tang lai posi dia sai tu play. Play tang lai posi te. Hadin kata play ngan non biang semi don kanu kajing pen batu uyai nes kam how tau play ubas sak o play jong Abraham play Ishak play Jacob o play uba im badu play uba sisa nawar nganget utip bau tau play uba sakri ulang play uba yaine badu play uba bat ilage jong ki jutang bad ulang ru play jong ading isnai ya kita ki besumar ya ke hukum ke jong blay pat kumta uni udanya sim snap ya kata adong kau yai le kumba ujo ya le let's lagi dam ko siu lai sin chiski duai ai ngo you play hakmat jo blay jo kumba jo le manswa kumno mangapa mapi para banget ki para mensim ki bakotor komno mangapa dopi hado kat no nilai ne how new play ubau Daniel uie hado kat no nilai ne abren ki jing tenju bat ki jing le jong ka jing im teng anya tu pinga sham ajing ya nanti jonga ngadu palong MP pun ki bawan sibon ki ki jing terwa padahal mbei tang yang rai banyarap kam nyarap jam ong tang kan ikawe laga dei ka kam sarkar te wat ong yang pangan penkren janu nyai pe tekelenti ka badai pi boleh minat penkre ya exam ka kumno duai bat ladaton pi snow ka jingle bom hok ya thu ngakloi ban jeng de ka jong nei ba pin ong ba so bahasi panyakren oh ngalakar syam ya pi for election te ba
kayeng pun aku ingin ngong em nganum le kanu ka bom dei kata ka bang rai pat kasuk ngan ong ipi dangi shim ye ka bakum kan ka rai ban yai ne scam long kat bolong ja ka baca tom ki bong ata ngilai rap ye pi mo ta ka bakmi lenti pi rap ngong an rap ye pi tang ta ka lenti ki ong in se pe ngong kam le ba tada phim ke sahan suru amlele namatang yangahi pangan le daga nugo lenti bamdei tengong ma pina para banget pe paro nataka tahu ong dua ilu ngabta juga pangan la banyai ne hagani ke jing sakri ke jama nagam tani ke kam e ka banai ke jing sakri ye gari ba ka chat pentri Parawat bagi ka jing hiru sina. Akot ini gani ka po. Tongin mi na gani ka jing slok. Ani na ka jing sang. Tongin mi rengkat pat ka jing kot jing mot. Pan ong kombo ong utanya. Nala temu na ka dot not. Manam pen tingit tilati. Nala temu na ka dot not. Bangan yai ne. Baru ta. Onong pen yam jonga. Long kat pelong jakat baca. Jimpen soy bapun jak. Kijingile ki bapun jak teng teng. Oh, kum yu Daniel tan lai pos ni hatin kata lak ban le biang. Para menget wat syak ki bakum kita. Kini tang ki bed ke jong ustatan berkapap. Pantan ini panwo ini. Pan kelon ini. Tongin yai em ke jing em. Kabai ne bai. Hakin nongrim. Joga ketin ke jong blai kaula ai hani kamat ka bakhatu ngalakot jemot panganang panganai ngo haki por paro ngalakot jemot panganang panai ngo pangandoni ka dotnot ka basuai ngo haki por paro labharas niyo grateful heart. Grateful heart. Para banget ki para mensim ki bakodor. Kamlong ka basuk. Aga jing im jong ubreu jong kabreu. Anget banong ni ai mo ime try namar kini ki jing ki bangai kendo. Namar kini ki jing pang ki bangama. Namar kini ki jing duk ki jing kerdo ki jing khanga. Anget kamlong ka basuk. Mo banai ngo habo bleu le bhate kakam suk shibun le banai ngo hab deng kijing jonga jing hab deng kijing snosi hab deng kijing pang kijing shitong hab deng kijing le jonga jing nganong ipi kamlong ga basuk nei mau ka tin jong blei ko kijing roi sam ka basan pho apulai utau ba kijing knya kijing ai ngo upan dan buram ina but hawa pen bet jaga jingya ngan pen I jaga jing pen bukai utaw bai ka jing knya ka jing aingo upan dan burong yana pada hawa pen bet jaga jing ya ngan pen I jaga jing pen bukai panganget dikini ka jing shisha kiba pelong yau Daniel bahatin pulatif te pan bread no yu sakram kising namaru tip ba un penken ye ke hukum ke adam muslim baru tip ru ba an sabret yu sakram kising na ngat ku Daniel bukan maru ye kita kijing shisha kaktian ke jumblei ki hukum ki shipho hukum menam yo ki wai ki blai na lor janga menam thau blai thau ila de lumni ka dur jom ki e ru Kibarana breng shijong namne ka khndo shapo lamne ki omapo ka khndo menam dem ki lamne shakri ki nabangau try bo blay jom yang long blay bo tuchen wapun wan ye kiting palat agi kpa ki khon hadu ka balai ba ka saw pateng banriu jong kita ki isi ina baru bale isna ye ki hajar ki ba ina ba ki sumar ye ki hukum jonga banganget tu udanya lu kan mau ya kani ka dekat ya ka bala pensom nong rim ya kani ka tim
tolong kita kelain bagi berseluruh agar kitab Deuteronomy like way riu kom tolong kita kelain bagi berseluruh nanta what's no kyo lamne wat shapting yaki namar utrai ublai jome mauhi ulai trengkat bat me ono me no yame lamne kentat no yame pangangai kini kentien kibo Daniel ke kan mau lagade yang apan yap hakram kiseng rungan yap tangat tiap tang kene kawai pangan aingu baju blai longkat belong jakat baca Daniel udam aingu yu blai pat kajing pendon ke burom ke jo blai ke jo Daniel yu blai joku dakabau aingu baju blai wat laula tiap pan yap ban syak berat sakram jo kiseng kane kajing long ke jong Daniel kau larai kot balong kat balong nganai ngo baju play lade ban yap nganai ngo yu play lade bangan koi sekitan bahjong nganai ngo yu play haki por baro jong kajing kat bangadang ring mensim ngan su ai ngo baju play badai kan ni kalau pelong yu Daniel balong kat balong ngan penkenya ke adong jong sim tang bayu play jong hati dalili pangat tiap tu, orang oblay ubang ngasakri, orang oblay ubang long baklain long snor, what snokyo what shakting yaki, namar try oblay jommi, only tengkat pat me, baru nomi no yami, lemne kentat yami, pat itip kay kabaca, labret yu Daniel sakram kising, ngamutur kumbalek kai, bah. Kibriya bari sau ni kimyau ya jelot kum tu ngasumutur kum tau Daniel ngatrai ule ya gitu kising namar balai bau balai don kat para mengai baik ki para mensim ki bakotor kum nu mengap nabi ngai hangne don sibun le se ki bawan haga diga por rengkat bagi jingket ki bakia ki jinge ki babun haga jing ka jongpi kaya tan ban ai ngo yu blai panong aplay nga aingo yami namar kini kijing nga aingo yami aplay namar kini ki kotlat jong kajing atrai ka thanma kamlong ka basuk panduai kum ka kajing duai panai ngo yu play habreng kajing rengan ongi phi kani ka por pada philamat yu jisu kajing jong phi ta ba po kam kra bani ka basaba pa phenla panai ngo yu trai wara bring kijing jong kajing ada beton hap deng jong kibawang anika ethan ai bagni ka por kanung ka por kabaw blame ni rap yapi bakan mat yota bakam kraw bani ki iki par kraw yi kijing pang kijing shitam kraw yi kijing ya pat ya pra kijing bam ya soto jingmot kraw bani kijing kotlat jong kajing kraw yi kijing bamla jong kajing utau badon hapo jong pi unong ka bon mereka mentar jong pi pada kata pinlah pan mi pan kut jenggot panong ngalakut jenggot panganai ngenang ban ai mo itrai dekat donot cuma baro para bangit bit baro kini kilong ke kubor ani ke mat nagamenta jompi jonga hagani kubor dongin mi nagani kajing pat kini kijing kut jenggot pan be shagajing ko bandon ye kata kamen sim jonga jing snus compassion ban perkat ye kiwai amtang shimat selfless not selfish ban be jaga jingim kaba palat yam ban ka jingim kabalong excellent hakilian bara panem ka jingim kaba bet ani kata not kaba bet upright spirit pan kot jingmut ban long ubay jaine haki por bara bat ban kot jingmut palong ka palong jagat baca ka jingyat nanti jonga ngan ai ngo bet yotrai para bangit bet barok kini kalau ka kubor nagamenta jongi hagani kapor
Tongin mi nagani kajing seng. Ki breu ki ban shim ki kadai. Nga ngam la bani i ki bitip. Hai no niki ki nyau tali ki mat ki mangala kren. Padon kajing tuna. Pat lada pi snotho pi don kajing tuna. Wat mi nang ni rengkat bagi kajing tuna. Ai bagi tu kajing tuna ke jong pi. Hagani kapo khot ju jisu. Pon yo ya ka ban pendak. Daga bor ka jong mensim jong. Pat daga bor tu mensim jong a utrai. Ngin la pat ngin la ya ka ban job ye kita kajing tuna. Daga bor utrai jisu. Daga bor mensim jong. Bat ne kajing shisha. Kiba nilai yo snow. Nang baga jing kajong Daniel. Tangi dem ki kli kajong. Na khajing ki ka por ki para banget ki para mensim ki ba kodor. Compare philong ai philong ki. Tungin yet iladi. Na ki nyau tuli ki jing kut jing mut. Ki ba kre. Ki bangi syam haga jing kajong Daniel. Pada soban ong ngirung kum haga ta ri babalan. Ngiem ay taga ri kabaki nong shon ki bor juga jingdom ki tray borba ya ga jingim ka jongi ay taga ni ka way to tip pani shakri ublay ubala job lot na gamanta jongi parang ni ka por ki para banget ki para mensim ki bakodor si don na pleng jong pi ki bam dei ki kristan aga ni ka por re pi wan namar pi wan ban pet si ban ngap UMP kumbaja ki wi jaka Syam bagani ka por ka bau play jong ka jing it ka jing snai uyalam ya pi papinyo sngaw ya ka jing susha ki ba pi don kam ban ri kendong ban kit hala ka jong ka jing im ka jong pi ban get benta ki to ki ba khat de ki kristan ai bagani ka ka por ka ba pinong jisu ya rap ya na ai tai benta ki berang ka jing tuna para baget pe ki para mensim lada don kum kita ka ni ka por supaya tak pirak kiti umsangan di Yesus. Bala penyerap ya kita gijing tuna jong ini. Tapi mi nagani rengkat berkejingkut jingmut. Kum pangahong. Panbe sa kajingkut. Pandani kaman sim kajing sus. Ban berkat yikiway ya kashimet. Banim kajing kabapalat liam. Hagi liang barok. Banim ka jim ka babet ka bapenskawa ehubli. Banlong ki bayai ne haki por baro. Ban nang ban aingo yublay haki por baro jonga jim labha nas iyo. Lada don kum kita na jaga bawi shong surak kikti. Kanam ngin yo ban lek ki jindwai. Ublayin kerku isate sedin. Ublayin kerku. And don surak kikti ngamla bani ilut. Andai surak kikti syajong. Syutra jisu. Uban nyerap na tumta jong ini. Adon menu supra sidrom panhap no utrai i. Blai sate sidrom ru. Kidan ki barah kikti. Te namar ki jingbonu ubliyo ngamla bani i. Rai utrai i. Kibara kikti panhap no. Tanya yang. Sohal yang. Bat kat pengira yang ngakwa tambu ki jingdwai. Kerpang na kabenta ki barah kikti jong ini yang